Kendai ngot ki kinarit ki bidang hapo khat arsnem kerta hakini ki kindiat sngi kilasha ujor tak ijahar ka kong mimi lamare kabade ka keme jo menteri ka sarkar jala batu MLA ka mahoti uba daskiat lamare hakba kilasha kno pakila lej ban shimme ka skumsim kabadan halor weyudieng ubadan marsenda pat ka yeng badru ban kno penjulor ye ka yeng joka kabadan malos nai riboy district hakajing sokya habai day bat kate ke jingja kinong ilam snong ki pat ba nong snong bat ki seng balang ki bana ke snong malos nai haka khatlai tarik unai lar kilami pat ba bantur shaka police outpost malos nai kabaka kong mimi kala let ban IT ya ke jing ujor daka ijahar haba yok man yakren bat rang ba snong ka malos nai uba joblin stand ulai thu bakate ke jing ai ijahar jong ka kong mimi persha ikite ki khna red ka day kabala ai ka sautarik unai lar ulai turu bana kaliang ki bor pulit kamalos nai opos hadien bekilayo pidang ye ke ijahar kilawan po ye ketika snong haka kendai trik nai lar ban kendo yu bat haringkat ki kerteng jong kita ki kinarit na kaliang urang ba snong ula pendrem ye keni ke jingja bat pensngo ba shua kata ula dab ban kentu ke kong mimi lamare pakan wan shikami jong ke jing ye keren penbet halor ketika jingja ta ka baweng martor ye ketika ijahar persai kita ki kena namar nadu ketika sengi tat hadu menta kita ki kena red kila shong sir bat kim not shu wat ban mi nalayeng namar ke jing tieng ye ki pulit kadawi halor jong kini ki kena kadai tang na kadaw bakilet ban shim ye itu isim tin ki kat ka jing kli jongi na ki khun ki jongi na ki hemben o ki para ki jongi ki ong ba ki klem let tu ki klem let lute yak ek ka jing don jong kaying ka jing don haying hasem jong i kemi jong MLA henrei let shim tang kum ikun sim te ngis ngolungo ma ki klem wan keli ne ki klem wan ya song thu jung mut wan selok bat ngi ki kimi ki kpa halor kata ki let direct sha thanat ban IFAR ki watla kilong hakarta ka ba hapo ka khat arsnam hajing shisha kel dei ban wan keli shwa nangi ki kimi ki kpa penya selok namar ba karta jong ki kampan dei kampat ya ha bat kita kikis jong ki kum kirang ba kila dei hiban keli nangi ki kimi ki kpa halor kata te lada ki keli nangi ngirung ngi kloy ban yarap ya ka jing lutsan ka jong ki ka ei ka jing lutsan ka jong ki kat kabala nginda ka bor ka barit ka jongi ngikloy ban yarap yaki henrei tang kawai bingi lungo mo balai bakiri let direct bat IFAR yaki kun kikti ki jongi nitip leng ba jong ki hi amar ba bidon iwai i nong tre jong i ba dasakyan te iwan pun iwan keli mo mano itai kena te ngilet keli yaki ki para ki jongi ngade i men ngamde kimi ngade i men jong i para jonga iwe i para jonga i dan bentalang bande sim ya takasim te ngikeli kan i tang iong ngim lek lute ya kata kayeng jong ki ngam lek ngim nom lek tu ya ka ka bakidon henre ngilek tang ban sim ya ita isim te ngam tip mah balai wan ja kumne iklam wan keli te nangi lada ke keli te ngila ban siu ya kata em klemania thu ka don ka wei ka para arkimi jonga kun jong midu jongi ipun ya kata bat ka wani thu ya nga tengah tip nalor jong kata kat kum ka jing tip ka jonga kalong bahadin bana kaliang jong in charge jong ka opus jing yang ni haka shipol trik janmiet ilawan ban kendo ya nga te ilawan ban ya thu ahbide na ka banta jong ka jing file FIR na kaliang jong ka kemi jong MLA ka jongi persya ya kini ki kena ki bahapo jong ka sunong ka jongi te na kaliang jong i ilawan bat ila yathu ya halor jong ane bat ila batai hero bat la ya kini ki kerteng jong ki kena ki badai kendai ngut ila ai kerteng ba habide na ka benta kane ka FIR ka ba kala le lang ba ka kemi jong MLA jong i to ngi na kaliang jong ka MTSO na sakil jong ka boy bong i pentol ka jing so bunyau ko di pendrem na kaliang jong i ka seng nak benta ka jing sha IFAR jong ni ki kena ki ba hapo ka arsnem halo ka jing sha keno nak kata baki lek rong ka yeng jong iwei nangi trai yeng ba la IFAR bat ka endah bangi layo jing tip halo kata na kini sunong jong ni ka sunong hi bangi na limi apo ka polis opus ne apo malos nai bandang la limi ang tang sem ba ka FIR bala pen i dai sa inchat bakalong ba kamlong persya ya kam FIR kam theu ya ki kena ba kam don hiru ka kerteng nang ta ki kena bakin
sya FIR but endah ba ngila mi nang ta na police station pat ngisal kendo irba snong nomor ba ngi ong ba kamdon ni kata ka jing FIR nam ta gini kena banda ba ngila syam ba irba snong pat ni kendo ong ba snong ikut yangi kalong ba polis o officer cha nang te wan mi irba snong won ra kata kalis ya gini kena kong ba ngi i hang ne gini kena don kiba de kiba hapok ka arsnem te nak ta ka daw ngi ru ngi don ka jing sngo sngo penrem jur ki nak liang ka ini ba ai FIR buat nak liang jong ka polis department baka balik jumlah ban convey ya kene nak liang jong ka polis department ba balik kisim action yang ini kena bat balik ba nalor ba kiyo FIR ba kemde persya ini kena te balik pat juan mi hau saudar sno kade kata ka bang putan jur bat nak liang jong kini kiba ai kene FIR ngibu ka jing pat kalong ba pidai ban long kibriu kiba burom lem namta ka imlang salang bat tip lem ya namta ka imlang salang namta jongi ki brio ki be im be sa chene tam ngi no kendong ni don kam ka jing ngilek ngiwan ngi kum bakala jing lo kena arip mah kum keu ngi kum sla ki tiar ki ba ngimla bayang titang itai bentai ba itak kum itar ngi de menla jing sya ngi deng menla ban ya selok ban ni kendo ya kita ki kena ni ki kimi ban ni ka ba snong ban lum ban ai jing seneng jing keren ki ngaso batak kata kala bayang Henry menta kum bekerja menta pat kalong ba ya ka bangi sula chuban pedang ken don snok ta ai ken kaliang jong ki khon kini ki pa ni ki khon thlung ro ki don jing tieng lan ni ka jing song sir ba kham tam ni ki pa le ka don ka kham ta chu ba te na kaliang jong ka snok don ni ka jing snok ba bale ki ni ki long ba bale ki mi ya thru chuan lang ba ka mi pa la ni ki rong ba snong dari kalong direct be sa kalong police station ken na kaliang jong ka police department ro bo ka jing dawa ba kidai ban pensyai balai ba ya ka FIR ki yo ba kamlong persyai kini kena debat balai pat nak liang jong polis pemekuan mi sayeng jong sadar senang panan panwat ini kerteng jeng kena bat uan ahi kata kerteng mende mun pawat mun pawat ya rumah senang nak liang keseng abang ngilai semua ngilai yo ka tip nak kinong sang senang jong ka maulos nai Reboy district halor ka jing sya FIR kini kena kiba hapo ka khat arsnem te hadian nang tangi nakaliang kaseng ngilawan hakani ka snong menta kasengi bat ngilale hang tai hapo molos nai outpost bani kendui IC bat hadian ba ngilai kendui i ilapan i ka FIR bat ilaong ba kata ka FIR kamdei bat kam point out ya kini ki kena te hadian kata ngilawan kendu biang sai rang ba snong bat nakaliang jeng rang ba snong iong ba ki wan hi nang tai na po IC ha yeng jeng i ba bat kalis baki niki kena baki la sya FIR tena kaliang kaseng ngipen pau ya kajing sngolengwa ba ka ai ka bangi yo jeng tip nang tai na po outpost molos nai outpost bat ka ai ka bangi yo jeng tip na i sadar snong jeng ka molos nai kaya pair bat ka ne ka ha ne ka FIR ba kini ki kena kat kum kajing ong jeng OIC ba kalis bat ka kerteng jeng ki kamdon